hadu arphnai dli gi Pynïap chungi Dkhot bat Nongïalam ka Awami League la shem nag chaka bajur bah ka chingkanat umsnam hari Bangladesh hakandru trek nailar ajarap saw hadin baka Sheikh Hasina kala ina adlade ka menteri rang badu kari Bangladesh bat pet shri India hakandop haisngi santrek nailar ajarap saw la subajur baka chingsha Pynïap kini gi arphnai Ngut ka long hapdeng ki chingi khi persya ki samla ya ka bah thungkam ka balalam sya ki chingi kanat umsnam hadu balami ki chingdawa baka Sheikh Hasina ka badairu ko Nongïalam ka Awami League ban her shuki kembas phongot ki beriu glasha Pynïap ka chingi kanat umsnam hasat khira hading ka chingi no kam ka Hasina ki yeng bagi cekat trikam jungi Nongïalam ka Awami League kila shalute sya thang bat sya penjot haki bayakhi angki kaipot khubor Bangladesh hakumila khadwai ngut kila Shah Pynïap aki pajbur ba hendrungut kila yap aki chingsha thang ka yang laimala u konsular berim u Muhammad Shah alam la syam ba sandli gi Pynïap ki dei badang hakarta khatsnem bat sangut kila yap ading ki chingsha thang ka yang u MP Syafiqul Islam Shimul arli gi Pynïap ki dei jongi Nongïalam ka Jubo League ka shnat trikam ki samla ka Awami League ba hendrut lipat lalap na yang u district Awami League Joint General Secretary Usman Khan na Lal Monir Hat kalong kaman ha Bangladesh kadang don ha padeng ki jingsir wat hadin ki jingsimti ki borshipai ya kasensyar khadar hagawai perkaliang ka Sheikh Hasina kadang don ha India ba kadon ki jingthut ha jingthumu jongka ban lidre United States of America ba United Kingdom ka Sheikh Hasina kadang wat lenti menta ban yo cha ka shong sha Saudi Arabia lani United Arab Emirates ba khmilti ban yo e ka visa hakawai par khubor le jingtep bang nongsha pun kuburam da khusnam Nobel Peace Prize Award khusnam Arjan Riu Muhammad Yunus unlam khmat ik Sorkar ba shipor Bangladesh bor unbam smai hak pratrek unailar arjarap saw karaiban jet Yunus kadai lengba ka jingelang bala khri du president gari Bangladesh Muhammad Shahabuddin habatin pej bahagi kishap ka Shah plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka Shah plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya